ka AIR FM jongpi sesisian pat kapiang sobhai pi barok kinong sengap syaka science serial Lashai. Ka AIR FM jongpi ringkat ke Jingthoh ke Vigyan Prasar Noida bat ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya hakani kapor kan wanlam cepi ya ke science serial syaka Lashai hakabangin pensengo cepi ya ke Bynta ba arpupra kabla ai kerteng ka artificial intelligence haki Jingthoh ka India kibenesim Bynta hakani ke program kilong iban kersan K.Thangkhiew ilamprang sengi L.Nongphud ikrau perkat K.Thangkhiew, iriju R.Ryngnga, bat i R.Dkhar. Ya ka skript la penbit penbiang da Dr.Arvind Dubey, Sukanya Datta, bat Dr. B.K.Tyagi, la penwandur cakaktin Khasi, da Richmond, Kharlukhi. Hakatayo balalej, pilayo jingtip sapang ka artificial intelligence, haki Jingthoh bat kiplim, bat kumno kalakiyo bha kat banang ya kipor. Ladang ipulie bnia bha yiki Jingthoh bahindai, ngin syem yiki sembai balabet sapang ki machine badon ya ka artificial intelligence. Kammut baki riu hindai kila don lupa ya ka Jingthoh sapang ka artificial intelligence. Hinrei ka science kadai ka thup jingtip bayat suki-suki bat bawanra ya bun ki jingkala. Kinong tho hendai, kila wanra ya ki jingsngau jongki, ki balayatai bha, ki bapini, bakadon ka re ka kabakadaw siya ka artificial intelligence. Ki jingmudur jong kinong tho, ki yahap, bat ki jingya chaprang haka artificial intelligence ne ka robotics, haki ne kisngi ki bamenta. Kadon ka jingaj, ba uram, ula wanpai na ka jinglej pilgrim, ula sakta, haka jingsngau balong bet marway. Laong, bakani kadai kata ka vairagya. Hakani ka jing perkat jong ula perkat sepang ki jingkemen ka jingim, ki balong tang sipor. Kani kadai hakipor, ba urisi Vishwamitra, ula wan ban kerpat ya usim dashrat, ban sya ya uram, ban senran ya kanang ba unla ban yarap ya ban yakun persya ya kiksuj, kibathaw jing kulmar. Yakani ka jing ay jingmut urisi Vishwamitra ban yarap yu ban job ya ka jing ngolong marway la tip menta kum ka yog Vashist. Langej bayakani ka Jingthoh bat jing batay la le dau adivaki balmiki. Kadon kaway hakani ka Jingthoh ka bapinlong ya kinong puli ban perkat bala batay sa pangka artificial intelligence. Di ban tip susu sa pangka ni, tumentang ini siya skor ya kani ka program. Manu kum tak pa, balawan. Tak kata kami ngan ipet mangama. Are bakban. Ale rongse. Oh, de bakban peleng. Piwan shani mo, ni las lam dai mju kunduk syo. Hoi ken kong. Dia kumnu pia khlannya kumnu na. Ya klan baro. Ni la sukan mau hai pi baro takadaw nga sawan kenang shaniru.
Setelah kain bapiwan kumne, nah du bawan ka khalam ti. Kim kami yuk shoot pi banyak ikan segi di peralok perajor. Kadai kan, menta te bakal kham her ngani ga jingdon jong ki bayo ngani ga jingpang. Bat ru bengilai sim ti kalut te. Ngaru ngala kham sngo sengan hendiat banwan sini. Kadai kin Pak Ban kata. Ti senu imanda ba iban dapat. Kidan sete kamera kin Pak Ban ni man. Oh ta, sure pindalit pe chwai kima. Piali ayu iet. Oi ba, kumno ba pilong? Ngiring idang yapet television ken? Kini tapi kisya pe betang ya kan dekat TV ban. Kisya lamit betang hang tu. Ngala ada mahami kinadu benda baka kambahayo asniu yaki kaman. Hoi kan, pitep ambara pet TV palaru kan wan ra jisni wiki kman. Tanda ka ba pet television pi mamangam tharai pi kan wan ra jik sniu ki khmat ken. Ki donde pi sa ki wiki daw ki ba wan ra jik sniu ka khmat jungi. Oh, happy te kun. Kidan ba hikan ki daw science na menta ke iki ibaro. Hoan, nakabenta ki eki baro. Kadan bet kadaw bangila ban batay ra ka science te. Nga te ngamla li AP. Ngandala ay sa mga kadaw science banga type ban shet batrikam te. Ini kong te. TV pe ayu manda, ka film ne ka serial na. Ngi yapet film pi ba? Ka film ayu ma. Kadai ka film jong US chan kar pi ba? Ka kerteng ka enthiran nani ka robot? Kadis bang ka ikun kata. Kadai syapang way robot pi ba? Beratip kum humanoid robot? Oh, kumta. Dia jayu ya tau robot hata ka film. Dan ni we ustad science pi mama. Usdang mansna bat pan ki to robot. Bat ni robot adin pat uklalong sniu usdang banyalia. Buni kam ki basniu pi. Ha kajing sisate ubasnaning kong ay utaw robot ula hukum ba utaw robot udi ban penjot no iladi kenang ban pendu no yu. Kajing itanan karukom yasyo akan ni ka film pi mama. Kum kini ki giant machine basta te kim dei shu ki eki brang thamai pi. Ki don ki kot bakhun nadu andai ki bakran sapang ki eki ki ba ladangi perkhat menta ki la bandai kita ki machine ki basta. Sengula mudur mo bandon kum kita ki kot bat ha Jingthoh ba nadu handai de. Hoi kan, Henry pensiam si siapan baki don ki sabut sapang kita haki kot bakhun ba nadu andai. Kidon sisya se kum kita. Hoi kan bandam. Ada kide ki eki bana don nadu ndai te. Sino pa ka jingtip kala jak baro si kat tama. Kata kan pi. Imat na kata kadaw ng salap yang hani ka puaro menta. Kajingat lenti ka science te kadi ka bayat saprang bet pi. Kam judan ka nuga bagya ka science. Banda day balap kam kloish pangganito mo. Katno ka jindala pensuk ikajing imjungi. Tamba wat snguthu bakala. Naklembut ban ong ba kiriu handai ki badan jingtip sapang ka artificial intelligence. Bakila shu penja no kata ka jingtip. Kamut yu kata. Kamut baka jingmut te kala dan lupa. Wat akini ki kot nadu ba handai. Tang ba kim si melapai perkhat pi baka nega artificial intelligence ma. Hoan. Kim jupai perkhat bakin dei ki robot pan. Kum mangi imenta. Banda day bala apan mundur nandut ki puar ba munsya te ma. Ngin jin la dayo puli pi sapang ki robot hakikot ba handai ma mama. Kadai pa pi bandap kata. Kinang tho handai te kikrantang sapang kasngi kalili ka bat kimat jungi ki bri day. Hoi ken kong. Ki kran hi sapang kita ki iki Tamba kin nong tho handai pan kila mudur sapang ka bor jong ka jingmut ru. Kabor sa kajing mun. Hoan. Ka bor jong ka jingmut ji perkhat kan. Kamut ba kikhen ba kalong ka bor jong ka mansiam ru baban. Hoi kong. Kani ka sya ka bor mudur jong ki ban perkhat. Bat mudur ya ki iki bam sngo la ban long. Te kamut syam ladan makadaw kuti ki kata ka por. MP. Judan bala ban kadokti ya ki ha tu ka por te. Nalor bakim don kitar kumadon kini kisngi ki pamenta mo waban. Kadai kata. Ka bada phala syapi ma. Kim sim la sania ki nu kitar. Ti ki iki bam na long. Kila ilong no. De kata te ka bada sngutun nat si shapi. Fitim ka ba kila le. Kilek kum te. Haba kila batai ya ki ba
om ila along haki power bat ki khana kila waru ya kila ban penlong ya ki bat baki dei ki ki bala ban muddur bat ru bala ban long Kadau hiti kadai ba kasayan sekepat daya bahabi saprang atau kapur. nak ta gadau ken kempat la ban batai sapang gini ki mesin Ki haban su penteri kami ka bojung ka jingmut mo. hoan muddur se ka jing start ka jongki kila la ban penan kam hadu kata ya ka bojong ka jing mud ni perkhan Kata ti kaditang kajimut ka atiar baklan pur pihak atau kapur mo, Pak Ban. hoan lada puli ya kini hakikat hendai te pensyam baki don ki jaj atiar bas ngo phala bha ki bam judan satya gitu ki por Nakata ka daw ken kiru hendai te. Kita shisha ki bastat phi baban. dei nakani ka jing start jongki ken kong bangi sayo ya ki babun ki aka hakini ki sngi bamenta ka science kan amrat daya chaprang kan ni lem da dei na ki nong rem bala bu swada maki Te ba mantan piong baki don kisabut. Anlap kumno ken ba ay kita kisabut ha kita kikot endai. manda habangi ong ki sabut jong kanu ka atiar ni ka jing tep hakikot hendai kamut baki don shisha kita ki aka hakitu ki por Pimut ban ongkum nama. ngamut ban ong ba ki brio gitu gisngi ki shula ban muddur bat pho sneu yakini ki aka bangia kran menta hinrei kimdan pat yaki lat ban thau shisha yaki Tu yatho se ba hangi ya kita ki nuksa sapang ki ki badan haki kot handai. Ki bala ban long ki dak jong ka artificial intelligence ba hagini ki sngi ba menta. kadan gawi ga Jingthoh bala khot ka yuk Vashist kadi ka kot ba khuat ka badan jinga dei bat u adwich darshan Yuk Vashist. hoan tasngap ma ne thua langit ba shisien u blai ram ulawan phai na ka jing let lenti pilgrim ba uladan ni ka jing ngolong marwai bat kwa yaki aka jong ani ka prathai bat dei ka ni ka por ba urishi Vishwamitra ula batai ha u sapang ki babun ki jing shisha khamtam ha ka kamniam bat yaki ni ki jing batai la lum ha ka wei ka kot bala ai ka teng ka yuk Vashist Kamut ba u Vashish ula tholut yakini ki jingkan hakani ka kon. em phimanda langit ba unong tho poetry u Balmiki ula tho ekani ka kot ka ba he ka badan kom ba silak teli ki khana ni ki shloka Haduk silak teli kisloka. hoat ken tamba ka dan ka kot ka ba kham penling kon bat ka blasat tang ya kimat ba kongsan kani te ka dan tang nyo hajar teli ki shloka Longkung ki khana bangi puli ha school mo. Balay, kilang kumno manda. Te la shusat tangi ki benta ba kongsan na ka Nobel ba he. hoat ken manda ka de yata la khot yaki ki average version Hangno pat kadon ka artificial intelligence gini. kadan ka jingkran sapang ka wei ka ksuat ka ba kerteng ka karkati Naka artificial intelligence sakak suan. Tasap syuas akuan la dapi ko atem. hoat ken kala dan ha ka wei ka por ba kani ka karkati kala syong halor ulum makasang mat kala dap da ka jingtangan Kamut ba ka jingtangan jangka kam juhun mo ba. hoan kam juhun kandala da bam kat nu nuru ka danging tangan si tangan Kala syuba mikat bayuk pima. hoan pitem ka ju kem ki mrat badi ki brio ru kumjo lakat taru kam ju kedang Nang tapat kelaja ayu ba. kala perkhat kan bala da kam dan ya kata kamet bahia kan omrat da dan kam si buan ban bam kala perkhat ru bakan om penyap kulmar kat bayok Ti kala lek menu pan. Tia kala sedang ban le ya ki ban pencita mela dia. Kala yang tang ha ka wei ka kejan, bat kala bu ya la ka keti halor ka khlie. Bat kala sedang ban khot ya ka kerteng ublai. Te ublay ula sangam ne ya kapan. Hoi manda. Ha ka bakhat du ublai lo sngau bhai ka. Bat ubramaji ulawan ban pau khmat jongka. Kala ya kren ayu bat u. Kakar kati kan kala pan baya ka met jongka deiman penret no khnang bakan om tangan lenter. Kala yuk si siapa mama ya kata ka bakal apan. Hoi bandam. Pitem da ka jingker khu blai kan ya ka jing he ka met jongka la penret kat iternia. Na ka bahe bha shay ay berit bha mo. Hoi manda. Mal anda kala ret kum ni kan. Pitep kala ai kerteng no ela dia da ka bi sucika. Kamut ba kamdan kambam syukan sibun kamba bam syama. Hoi.
Labatai ru ya ka baka dei ban rung tang hakamet jongki brio basnio. Bat ban kejit ya ka snam jongki. Kata te kamut ba kajing em jangka kala khamsuk susukin mo menta. Hoan ka dei hi kata. Tang ba ka jing na ka jing tangan lenter te kala ja. Tang ba kala mi sa ka wei pat ka jing Ke kita pat. Kala rit kan hadu kata. Hadu ba kala syam jing ban mi na ka keti ni na ka lada ja ba ka ha baki. Teng ka susah yu ru haki bai. Ngatharai ba hakani kapor ti kala kenma mo ila kamet bahe. Oh hoat kan. Kala ba biru namar ba kala kumpan na kamet ka barin. Ngatharai kala perkhat bakala bakala bakapan na kamet baret mo baban. Hoat kan. Mat pitim niam dang ja yu pat hadian. Kala le ayu raya la dia. Kalau lihat part sekum ma. Kala le kumjo kum ba kala le ka ba meningkong. Kamut ba kalapan biang yang kamet bahe? Hoan. Kata ti kalahapan persistam biang kamet ajong ma. Hoat kan. Kala pensitom mat pan na ublay ban ai biang haka ya kamet bahe. Oh, kata ti kamut ba kasatkan biang kumbaju longken mensua mo? Oh, kata le ti klempep hikan. Tambah kala karukom tangan kamet jong kati. Hakanu ka rukam mama. Namar ba kumni kan. Na ka ba kejit tang ya ka snam ki brio basnio haka por ba kala rit kamen. Kata kala penkuat ya ka mensiam jong ka. Kamut ba kam jubam kul marshu mo kumunshwa. Mentati kala bam tang ya ki basnio. Kam jukem kul marshu. Kisngi jong karu kisu yat ha kani ka rukam. Tela jayu pat mama ya ka hadian. Ha ka wei ka sngi kan. Usiam jong ka wei kari uba kerteng ukiran. Ulawan siya kata kajaka basa kakar kati. Bat la senrani uda menteri jong bat kisipay baslur bha. Maria yo iya kita kakar kati kelas ngokmen namar bakala ibang bahaban bam do yaki. Piyong mama menia ba kam jukam kulumar syo. Nata kadawin bandam kalhaban pentik kena shwa. Laki long ki babit ni man bam. Klale kum nupat ba. Kala Yakob yaki banya le ya ka jing Yakob kentem. Ke kata kajing ikut hapreng jongki mo. Kajing Yakob jongki te kalong ba kala terwa bakan keli yaki si pauteli ke jing keli. Bat la rekem la banjubam kan penyap bat bam yaki. Te ke pat ke berjanak ta ka jing ko kuntip mama. Usiem kan ulala banjubab ya baro ki jing keli jongka. Tiu la terwa. Ba ka dei ban let senran lang yu syakari jong Haka ba kala ban bam ya baro ki nong le kam snio. Kala menjurni ba kata. Oh, ti habayo kat kata kakabu ti. Makaru kala let lang bat ki. Bat im jiu nam hang tara ka jing kemen. Ka badas nguternat sisa kata khanate. Tung ba ngas ngo ba kam dan jing dei pi mat ki machine badan ya ka artificial intelligence. Kadon ken mandam. Hakano kurukom. Ta perkat ken. Kamet ba he ba kadon kam si bun ba ka bor. Kabala ban pen keladur ya la kamen. Kam dei hiru ka dok kasnam kum kibrio. Kataru ade kecil berkat badan inong rim barit sepang ke artificial intelligence mo, baban. Hoi ba. Kata ka khanate kapan kinmao yang ash pangka transformers. Hoi. Nada perkat sepang ka kar ka tite. Kadi ka machine ba he badannya ka jing start. Bat ka jing la ban keladur. Kalau lo kum ka robot bahaya bahapi mo. Hoi kadai. Haka dikajuk wa mentati. Kini kim dei syu piki ki ibra thamai mo ban. Hoi kadai ba. Kidan tigi robot beladan sisa ya ka jing start. Pila ju asngone am sepang ka Sofia. Kadi ka robot amba. Hoi. Kadi ka robot belayo long nong song senang ha Saudi Arabia. Sung thomula pi mo ba ko robot kon yo long nong song snong. Katakan tambah kadai pat ka ega ba sisa. Pitip ka Sofia kala yo e ka nam kum ka nong job ni ka innovative champion banding kong da ka United Nations Development Program. Ngatharai bala shuya ro bakan tiu palat phi kani ka roban. Manu kum tu balasnai kani ka robot. Oh Lashai ka Sofia te da ka Hansen Robotics. Mama. Ke ka badan hapo jangka ken ka ba pernah ka bakan keren. Kadai ka jingdon jong a chatbot badan ya ka artificial intelligence. Lashna ban penwandur bakan ikum ka kentai. Ka chatbot. Hoan ka chatbot kadai ka computer program bala ban pendan kam bat pendan ya ka jing ya keren bat ngi kibrio. Kala janya seria miki brio himo baban. Kala ban keren bat kala aru basuthu iki bakarnya ka. Kini kan kong
Kini ki arteli ki jinglong bakong san haka ba penla ya ka banyak keren. Hakini ki kot handai. Kidan mama ki ki ba ya seriam kum kini ki robot ki bastan. Kidan tamba mdadai tan tik tak dia. Tamba kidan hi ki ba ya seriam. Kum ki mo? Haka yuk Vashist kan la tho shapang us sabrasur ubadai uram ha. Bat uniu la sensyare ke pertai ba syapok karam au. Kata te kamut ula haka jingdum mo? Hoai. Uniu ula thawi la ka jongga sngi bat ubnai. Abekan sepang kata te akan marpi bangayo polis pang kiri bela persang ban snai ki banai balong artificial. Semula mendur sipi ya kata te. Dai. Kila dan bede te bandap kum kita. Bat kila la ban le ikan ye kan namar baka sains kalanang ya chaprang. Hagi por mensyua te kasudai baik kajing mudur ki Nongthoh mo. Hoai kong. Henry mentate kala urlong sisa. Lajayum pat ba yu taus im. Utaus kan ulah penan kam de kiksuat bat kajadu. Banyak kun thma persya ya ki bor bapa do blai. Ula ajak mama ya kata ma. Hoai. Ki babun te ulah job. Tang bah ka wei gesngi. Kat ba utaus udang yo thia. Ki nong syun ki lawan. Bat kila tombor bat penyap lut iki sipai jong u. Kata te tharai kala pembitar bah mo yu u. Hoai manda. Ulah bitar bah bat ulah yele thma biang dala dihi. Kajing klan kajadu jong u hadu baki nong syun kila haban pet krap lut barok. Kisipai jeng u te kila yab lut am. Kuno pat u jokun. Uya kun de daga bor jadu baudan. Ulah thau lai teli kiksuat basyir kai bah. Banda dei kini ki por ba mentah te. Hila ong bet. Pak tahu ya ki robot mau baban. Hoai kadai. Kila dei ki bet ki robot pi badan ya ka boarding start bajeliu bah. Tharai la ban semuti kena hadu kata ba. Anda pila yu asngau ya ka khana barok ka wei. Nga tharai ba pensa menjur hi bat nga. To nang tala jayu pat ba. Kini ki ksuat bala thau te ki dan ya ka bor bakhlan bah. Bat ru ka met bahe bah. Ki bahe ba mama. Hoai. Ki he hadu bakata ka jing he jong kiru ka longkat kiluam. Semula mendur pi. Haba ong kiluam te. Kiluam te ki dan bun zat em ka jing he. Hoi. Hang ni kan kamut bak kham he banyak ka met jong ki briru. Matrai ba unong tho lo si ong kum ta ya ka jing he jong ki namar ba. Pat nang ban ong bagi de ki robot kan mo baban. Kadai. Unius la snak nang de ki bahe. Namar baki haban ya le ya ki kam ki ba bah ka jing ya khon. Ada long kum ta te kelas dangwan ka jing ya seriam bagi robot blasna mentah kan. Na takadaw kan ki saong baka nong rim jong ka artificial intelligence kala dan lupa nadu ki por handai. Ke mama ka kerteng jong kita ki ramha balasna ru taus im. Kita ki kerteng te ki dai udam vial bat ukat. Kidan jing mut ba kita ki kerteng. Hoat kidan dam kamun balak ban job iki nong syun. Vial kamun balak ban kerkut iki nong syun. Kum bakalan ubesen ya nu. Kot pan kumut kum no. Kat ti kamut ba ulak ban ya da na ki atiar jong ki nong syun. Kata ti ula sna si syarik bapaka mo. Hoan. Nata kini kilai teli kiram ha namar ki pop bakila le menshwa. Kim dan ni kajing sngau kum badan ki brio. Kamut kalong kum ka jing jing syap tiang bat kum ta ter kan mo. Oh hoai kadai kong kata. Kata ti langsung tik-tak kum ki mesin ni ki robot pi mo. Padan ya ka artificial intelligence. Oh tek hikan. Ki robot basna mentaru. Kidan la ka buat rekam ber ki la ban ter shibon ka kam jing that mo. La sngo kum kini ki ram ha hi. Kum mangala ong ne kan kong. Kinong rim ka artificial intelligence ti kidai gibla dan lupa. Tang ba om pat la ban pen pau ya ki menshwa. Kum ba long menta. Kapastunat si sabi kata ka khanate. Na du handang ya kerani kata ka artificial intelligence. Tabaka kupok jong ate kampat dai phi kata ka balong artificial. Ngati la aku ban bam jano phi. Khat no kan khat ngarung atan Taya jadi no. li bam nak kaja. Para lok nong sngam
Katu mentan kelalong ke sains serial Syaka Lashai. Hakabang ngilawan lam sepi ya ke Bynta ba arpupra, kabla ai kerteng ka artificial intelligence haki Jingthoh ke India. Kiblai sim Bynta hak tu ke program kilalong iban kerjaan K.Thangkhiew, i lamprang sengi L.Nongphud, i krau perkat K.Thangkhiew, i riju R.Ryngnga, bat i R.Dkhar. Ya ke skript la penbit penbiang da Dr.Arvind Dubey, Sukanya Datta, bat Dr. B.K.Tyagi. La penwandur cakaktian Khasi, da i Richmond Kharlukhi. Hakabai day berkani ke Bynta ba arpupra menta kesengi, ki jingkeli kilong kumni. Ka jingkeli beningkong. Hakabasdang jongkani ke Bynta ba arpupra menta kesengi. I manda bat i bandap, ki dangpet ya ke pelim, bala ai kerteng kumno. Ngan ong biang ya ke jingkeli beningkong. Hakabasdang jongkani ke Bynta ba arpupra menta kesengi. I manda bat i bandap, ki dangpet ya ke pelim, bala ai kerteng kumno. Ka jingkeli ka ba arpat kalong kumni. Mano belasna ya ka robot bapau nam ba kerteng Sofia. Ngan ong biang ya ka jingkeli ka ba ar, mano belasna ya ka robot bapau nam ba kerteng Sofia. Pila ban pa iki jubab ki jongpi, dak ba pi supa di ki SMS sya uni number, kendai prahan riu lai not, kendai san nyau not iwei. Ngan ong biang yu number sa sisien, kendai prahan riu lai not, kendai san nyau not iwei. Lada pidon kinu ki Jingthoh, ni ki jing ai jing mut hakabai day bat kani ka sains serial. Pila ban supa di ki SMS sya uni number, kendai prahan riu lai not, kendai san nyau not iwei. Katung la pois ke bakut jong kani ka sains serial bamenta kasengi, kabalawan lam cepi da ka AIR FM jongpi, ringkat ke jinge trelang ke Vigyan Prasar Noida, ber ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kani ke program kelawan cepi na ka AIR FM jongpi.